Te u shynrang Khasi u dei uta u briew uba um don bor, um don iktiar ha ïing kmie kpa la jong bad ha ïing ka lok ruh. Bad dei na kane ka daw, lada uta u shynrang uba la khmih lynti katkum ka dustur jong ngi, uba lah uba ïai, uban kit uban bah, uban ïada ïa ka kynthei, ïa ki khun ki kti, um don wat ka jaka ïeng, um don wat kata ka bor ka iktiar, hato phi khmih lynti u lah ban ïada mo? Ki shipai, ki suwar, ki pulis ki lah ban ïada ïa ka ri ka jaitbynriew haba ki don ki gun, ki tiar. Haba wan ki nongshun ban hiar thma ki lah ban ïada. Hynrei u shynrang Khasi, katkum ka dustur Khasi jong ngi, um long hok ban bat ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ki jingdon ka jingem. Te dei na kane ka daw ba kaei kaba ngi ïohi ka long ba u shynrang Khasi um don kata la u stad u nang. Ki Khasi jong ngi ki long kiba stad ha ka pule.